Ka tnat pulit ka Ri Bhoi ka la pynkhlaiñ ïa ka jingpyrshang jong ki ban teh lakam ïa ki kam khaïi drok ha ka district, ha kaba ka la ïoh ban kem ïa san ngut ki samla trai shnong ha ka jingleit khynra ha ka sngi Palei janmiet. Wat la ym shym la lap ïa u drok, la ïoh kurup pat ïa ka pisa bad ki tiar injek. Ki bor pynïaid ki dang pynlong ïa ka jingtohkit kaba kham bniah bad ka la kyntu ïa ki longïing kiba la ngat ha ka apot kyrni dih drok ban wad ïa ki lad jingïarap. U ASP ka Ri Bhoi District, u Bah Jason Myrom, u la ban jur ba ki pulit ba kin long kiba peit ngor ha ka jingïakhun pyrshah ha kaba ïadei bad u drok ha katei ka thaiñ. Te ba ngi ïoh ïa kane ka jingtip, ngi la ap shrip ban kem ïa kine ki briew ba dang mynta. Te kumba 6 baje ïa mynnin ngi ïoh ban detain ki khynnah san ngut, ki khynnah local hangne. Te ngi detain ïa ki, ngi la conduct a search katkum ka aiñ. Te ngi khlem ïoh pat any illegal contraband na ki. Ngi ïoh tang syringe kaba pyni ba kine khynnah ki dei kiba use drugs, use ïa heroin. Mynta pat ngin ïa phai sha ka jinglong